Naduk kakat santari ujamang on penkendit ka TRAI ya kinong penkam mobile hari India. Katna Telecom Regulatory Authority of India kan wanra ya karukom trekam bathamai na kabenta kinong penkam mobile hakeleng kari naduk kakat santari ujamang arajar arpusan. Ya kane ka TRAI kalale de shibenta bani penbha ya ka jing ai jing syakri ya kipajpa nong penkam mobile ban banyada ya kinong penkam na kacing burom naduk kakat santri ujamang ya ki SMS bawan na ki company lane na kino ki breu hatrai jongki kindon kakerteng jongki kinong penkam ka Jio Airtel bat VI kinla ban penkam ya ki SIM card jongki tang hapo kendai pusngi lada ki claim recharge katba ka BSNL pat ka iPor kabakam slam kata hadu shispa praposngi claim recharge ka TRAI ka penbana ya ka kendon presya ya ki phone call bat ki SMS talk ki kendon bathamai ka TRAI ki day ka sinjam banwanra ya ka rukom penden kam mobile ka basngan ka basai bat ka basyongdor hari India ka jing persyang ka day ban ai jing sneng bat jing ada na ki jing e bajuja man lakasngi ki penalty ne kakuna kin poi hadu shipholak lada ki telekom kimbut ya ki kendon